Iroi try. Te tapat ini poin na siya Ktien U Blei. Totoo ini dahil ba niya duway. Au Blei bi dia chunga ngawan men ai ngo email Blei pa sungi pa hapding. Namar hadu mentang im shimla kerdu pa Ktien ka pakoi ka chome. Andre hadu mentang idang yo atrai kana la doi ban chakri. Ban penen buram ye making ko pa bi chunga kat bangi dang yo asnga Ktien ka pakoi ka chome. Kadang long ka jing mentoy ba ka jing kerku ba ka jing keman pakas pa ka pakordor atrai karat ka penlong atrai karat ngi ki khon ki bi ki chome. Ban nam sngo kerdu ai ru em ka ko pa ba chunga namar bangi yo kro hai Ktien ka pakoi ka chome ba ngaduai ru hagni ka por ken ko pa bi chunga namar ba ka ri khasi ka chongi dang pon atrai kra ki ba ye ka Ktien ka pakoi ka chome namar ka tang ngaduai atrai kra tu ai kan long ka taka benta basa atrai kra ba men buri atrai kra ba kanam dan kum ka taka por banginam yo shu ka Ktien ka pakoi ka chome hanre hadu ka chingwan arsin ka chome ngin ya yo ka Ktien ka pakoi ka chome namar ngim la ban im ko pak dem ka Ktien ka pakoi ka chome ken ko pa bi chunga hanre ba ka Ktien ka chome ka don atrai kra ngi la ban im ha ka khndo atrai kra hanre la dak dem ka Ktien ka chome kum no te pa ngi la ban im ha ka khndo hoi ko pa ngala yo sngo atrai kra ba ki shakri ka chome ki ong kan poi ko por banginam yo shu ka Ktien ka chome hanre ka shakri ka chome ka ot ka nama mat chome atrai kra bangin yo be atrai kra ban duwai ru ngin yo ban ruwai ru ngin yo ban puli ka Ktien ka ba khoi ka chome ru ngin yo na bangim shim la le mata made ya ka Ktien ka ba khoi ka chome na mar kata atrai kra tu buri ingi atrai kra ha ka shadem ka chome ha ki thap nyang ki chome atrai kra bangin long kita ki ba la ban yo barabori ka Ktien ka ba khoi ka chome ken ko pa be ye chunga na mar hang ne khando karang de ka por ngi bangin ya ro ye me bangin puli ka Ktien ka ba khoi ka chome bangin duwai ya sai ru ken ko pa be ye chunga ba ngat pa ondang la pai atrai kra chakri ka bam ju kot atrai kra ngin chu yar wa ngin chu yar ro bet ken ko pa be ye chunga hare kat bangin dang ema ka sla su ka perthai ngi don kam ka Ktien ka khoi ka chome namar kata tukur khui ka ri khasi ka chongi bangin nam kerdo ya Ktien ka ba khoi ka chome paro kisngi girta ka chongi maduwai tu pensle ka shakri ka chome atrai kra bangan la ban kronik ka Ktien ka ba khoi ka chome ken ko pa bi e chunga pensle da ka jing pensle ka ba bhatam ka chome atrai kra wat e no ela ka jong ka shakri atrai kra me i shi pon gi no phone ya ka shakri ka chome ka don ka por ka bang ong nam ra shu na mar nga hapan pen kre khu bor nga hapan le ka ne ka tai hare teng teng ngam sngo la atrai kra la da ngam ra ru na mar ka ta atrai kra la ka por ka baleng kot e ngali om pen kre ka khu bor hare to pensle ma me atrai kra na ma ka Ktien ngam de ka chong ha ka de ka jong me atrai kra me tho ela ka jong ka shakri ken ko pa bi e chunga to man sngo ba to man chu ba pa ka jing duai ka shakri ka jong me pensle ngi lang baro ba ka Ktien ka jong me kan yo ban kor khu kan yo ban pelat kan yo atrai kra ban pen khia kan ko pa ngabo ti pa ki sang ti ba khoi ka ban bor ki jong me to man yo do me ka buram par ka ngapan kerteng ka ban bor tang ba jong me Jesus pan Nazareth hallelujah amen amen tani roi trai roi trai roi trai roi trai roi trai te hoi ka khu bor ru ha ka ni ka sngi ka khu bor ka balingkot hi te henre la kalong ka balingkot henre nganget kan ai ka jing kur khu bat kan ai ka jing men toy phi te ka kerteng la bu ka Ktien ka jong U Blei ka pynkylla ka Ktien ka jong U Blei ka pynkylla ka jing im ka jongi ka Ktien ka jong U Blei ka la ban pynkylla ya ka jing im jong ka no ka briu la no briu langis niu sa ka no hanre ka Ktien ka jong U Blei la da kala yo jaka kala ban pynkylla ya gidi briu ki bas niu sa ka no ki ba bedru kan pynkylla ka jing stan kan pynkylla khong pong lot ka Ktien ka jong U Blei re kan pynkylla khong pong sha ka jing bha dei sha ka jing sniu amen te ngakwa ban ye thu ye peace nga bha na ma phide ki khana ki ba pimpat de tip bahare phidang shuya he phidang shuya san te ngakwa ban ye thu ye phi ki ni ko wei ba phitip ne ba le ba ka chate chapori foreign mangingi ongki pareng dei yung ki pareng balai ki pareng ki reus pa ki sha perkat ni ka pisa jung ki pareng te ka he ka pisa jung ni te ka batat te ki brius te ki reus pa bha phin pet ki yang ki sem ne phin pet ye kor kum bam ne phin pet ki surok ne phin de pet phin yu i ba ka spa ka phau ka jur bha ste phitip ka dau ka long ba ka Ktien ka jong U Blei ka yo ban le chwa sha te ha ba ka let ka Ktien ka jong U Blei
kalet ke jing kurku bat met bat mensim bat jing im kata kadai ka bashisya bat ladaki nang leben pentrik kam ne mi ka tin ke jong ublei ka jing kurku kanum lette tang ha ka shnong ka thau henre ka lej ha ki shimet jong gibreu baro namar ki don hi gibreu ki ba kaktian jong ublei kala lej tang ba ha kim pentrik kam kamot kidon ka jing duk ka jing kurdo wat ong bagi foreign chate ki pareng chate kim don chu baduk kamut don chu renong krong hanre ki foreign lay ki kampalat ka jing ijinjar karo komlong nong krong ka jong ki ban yi gitu ki nong krong ki bashane ki ba up ya kata ka jing ai isn a na ki way te ngani thui phi ho ban ong nong krong sngo tan than ngaju penlin hi ban ong ki nong up jing isn a te nang no te hendak ka tin jong ublai ru ka kren hi kata ko ong ba ki nong krong te ngakwa ban ni thui phi ba shate kawan chua ka ne ka tin ka jong ublai ba ha wan ka tin ka jong ublai ka don ni ka spa ka pho ba ngani thui phi ka ri khasi jong ni ru na do ba wan ka tin ka jong ublai ka la riu spa ma phisia na maro phidang ya red kumne phimpat yo I kata ka por ka ba men chua wa tang ka por ka jong ni ru ngala yo I ba dang pun ba ki yeng ru da ki yeng plang hanre men ta te hoi dang dan hi ki yeng plang men ta ru ngayo I hi tang ba kim bon chu ken men ta ki yeng plang ngayo I bon ki bom shong shu ha ki yeng plang ki shu bo tang man che jing shet la ne tang man chu bo tar don hi ki bedang shong ru ha ki yeng plang tang bala du na bha wa che ki nong kondong ru te haki por men chua tang ben thet sabon ru umdon takadaw sami gitu ki ksi sami gitu ki jinren balai bom yo ban sat bhai ki jan ki nep man yo ban sum ban sat na balai ka jing dok umdon pisa bani thet sabon umdon pisa bani thet sabon na mar kata jinjar bhai ki por ki men chua kwa pam jing bang ko ba mangi men ta te ngin yo she ai men chua dang ya dok ba ri khasi ka jongi ka dang dok ba te han rengi thui phi nat do ba ka wan ka tien ka jong ublei ka ri khasi ka jongi lang ba Thomas John ka sa long kumni ka sakala ken tang ba la da ka kala ma kana hatu ka ni ru dang don hi pat ki brio ki ba ha ka jing im jo ki shimet na en ka dang don hi kata ka jing dok ka jing kordo ka jing bit ka jing bom sngo tho teng don makna ka spa ka phoru don ka jing sok don ka jing keman namar balai namar ba ka tin ka jong ublai ka khlem yo jaka ha ki pat ha ba ka tin ka jong ublai ka khlem yo jaka om shem na pen kalai ka jing mut ka jong ki om shem pen kalai ka jing long ka jong ki bat ki long bet kum tu hi kum ba ki chu long te hen rei lada ka tin ka jong ublai ne em kala yo jaka ha nga na ne happy ka de ban don bet ka jing kala ha ka jing em ka jong pi kam chu dei re ba pin chu long bet kum ju amen kumanga I san ha po padang wan chua bible rum ju pulis ngap be ki jing roi prothai te hen rei kala don ki jing kala men ta bang shu I jing roi prothai kwa shu hi ta man ngap ru men chua ju puli bible men ta pat da ki phau la nong ru dang la ban puli men chua duai tang san minit ru la san thia men ta pat chicken taru pat dap la dap duai palat e ka taru dang la balai la don ka jing kala tikak tin ka jong ublei ka deban yo jaka ha nga bat phi ba kan don ka jing kala bat la dala don ka jing kala ngani thu e phi ki jing tun jo ki wan bet balai ban kan tiwi ngi han re hap deng jong ka jing tun jo phin yo e ka jing job na ka we ka por cha we ka por de ban don ka jing kala ha phi men chuwa kawan ka jing tun jo phi fail men ta kawan ka jing tun jo phi de ban job men chua phi dap ram men ta phi la lai na ka ram ko sha men chua phi pang phi stom men ta phi de ban long ki ba kwat ki ba khia men chua phi long ki ba be ki bom sngo tho ha ba puli ka ting ka jong uble men ta ha ba phi puli phi sngo tho men chua phi long ki bom pat nang ban ai ka ting ka jong uble men ta phi la nang men chua phi ju ya lap men ta phi la ya lap de ban don ka jing kala men chua phi phong jan phi phong lam mo lam ban phim phong dan puram dan akor men ta phi la phong dan puram phong dan akor men chua phi duai phi ka jai na khle hem ju tap ra men ta phi la tap jai na khle ka ti ban don ka jing kala men chua phi kran ka bala pa sha men ta phi da thau la da ka tin ka jong ublei ngani thui phi ka le yo jaka ha phi dei ban don bet ka jing kala na ka bas new sha ka ba bha om dei na ka ba bha sha ka bas new te ki ne ki breu ki bala yo e ka jing kala
Kana ong ye pi ni pet chua na Ktien ke jong Blei ke ba ki kena ru ki la net bhai ke ni ke the quote Bible yo anis lai ka an riu ko ong kum no na ba U Blei u la ye kata ka perthai ka ba u la I did not ye lo khon bala kha mar wei bo e ru u ba nget ha u onam jat shu han re un yo ka jing mam chikot la da ka ni ka Ktien ke jong Blei ka yo ja ka ne em happy bat hanga pin sa ngo tho te kan sakala shisha ka jing im ka jong pi na mar balai kan wan ka jing prakhat ha pi ba na ba U Blei ula it kata ka perthai ka mut yanga ba dia pi men bangi dang long ki nong pop men bangi la pen sngo si sat yo Blei la sa nar pna yo Blei henre la dangi la sngo tho ba U Blei ula it palat ingi hatu kata ba ula ai tino ilo jong khon bala khamar we rom pralai pu ar ko ong ba u klem benut ula pa ilo jong khun u klem benut te lada pila perkhat bahan em syapang kata ka jing iet ka bau Blei ula iet yangin em dei hang taken kan sapen kelai ka jing mut ka jong pi akadi ka por nem teng ki priu ki perkhat ba oh Blei tunjuk pala dia nga hare dei bau Blei tunjuk ta nga ba dia pi yala deru usya ikani ka jing tunjuk ka ba ula ai tino yala jong khon bala khamar we mudru ai ti hi dala de na ka mata ka jongi ban sha yap halor ka ding phna phimut ka ba sukses Pimut kata kam dia kejing tunjuk. Kata ka dia kejing tunjuk ka ba krau la pen ikat. Kata ka jing it ka ba u la pen ibat la dakan ni ka Ktien ke U Blei ne em kala yo jakan ne em. Hanga ba da pin em pen sa sho jing it ken. Yo try but on da pila sho jing it yo try em ngani thu pi. Pila shu ko ngo bet kat ka ba U Blei u ong. Pila la te la pen kelai pi na mar hisin ba pila ko ngo. La pen kelai ke jing em ke jong pi bat pin nam song tho sho ikata ka jing jaru pin long bai kum gitu ki brio ki ba kinja men sim ki bam tip sho ika jing jar la tip tang hi ka jing sok balai ka Ktien ke U Blei ko ong la da pim long kum ki khna pinam yo ika hima ka U Blei ngani thui pi la da pila it para U Blei ka jing jo pila long bai kum ki khna ret ki ba dan jing sha nia shu hala de la sha nia lo da ki me ki pa ba ni ru ngem sha nia shu hala de la sha nia be ha U Blei da yo e ru biang dam yo e ru biang la shu biang bet hun bet namar ki khlung kim la te ban lei ai shu menta shu a example menta ye ki khlung kum ye Elza to ngini pe Elza badang red ye Elza ila bele ayu lada ka kemejo ye Elza ka ai jaru in bam lada kam ai ru hap sha thangan kamot ngide ban long kum ta te balada ngim yo ai ru ngim la te ban lei ai te ngi hap shu snap ngi hap shu hun kitu kim la ban ongan isi no ye ka kemi ki ye be hi Semua komentar lada la ke itu iklung i bedang ars nam la ka kemi ka let shimi itu iklung i la shu ilong kabiang bete dei rekum kitu ki bala he te dan benem ko to ka jing thot hanrai la dang ilong pat kum ki klung ne em te kamwan kasuk ba kan yangi bangin shania ha U Blei ru usuk ba ban kurkhu yangi hanrai la ngi las ngo he las ngo rong ba ngi la shania ha kata ka jing la jong ne em U Blei yo shu kata ka late ban kurkhu yanga bat ya pi bat kanum man ra re kanu ka jing la ha ka jing em ka jong pi namar kata lada ka ni ka Ktien ke U Blei ka yo jaka bat lada pila ngo tho ba U Blei it palat ya pi ne em ka ek ba pi it nem pi kloi ban ai no shu ka ek ba pan nem pen ngo tho bat pen ai na shu thoi pi ngari ka pre ko bas ko tanat ba ban pe ki moral story hanre ha ba U Blei pan ni ka tau ong yanga wat pe shu ka to ngam itnat ngam sngot tanat tang ka khmar ru ngam chu pe sindan chu hi na ba balai ba U Blei pan no na nga kata bat ngam chu kwa pe chu hi ba ngam chu pe sindan chu hi da wan ru ngala shu skip pe not interest ngam chu pe sindan chu hi na ma ba ke de kin jam moral kum to ba ai ji kai tenga thrai kam long pop re tanga chu sngot tanat ba ban pe pat ngada e chi ru ha do kata hanre ha ba U Blei ong ngam sngot tanat ngam pe sindan chu hi re na ma balai nama bang las ngo tho te ga jing it ka chu u ka ek ba pan nga kloi te ban ai ba habang ai nga sokken ka jing em ka jonga ba don ken ka jing ka la ha ka jing em ka jongi la dangi las ngo tho te adangi las ngo tho ka jing it ka jong U Blei ba ni ne pe sam khat pra
nga iet ya me atrai kabor jonga shu ni de ban tho ni de ban wai kumbar wai u David namar balengi haban iet yo trai na mama ute ulong kabor la da klema un pinam la ban le ai ru nga skot ho ya la de ngashna gini da wai kita shin la da dan ka ti jong ble phi mot kini kita wai kin long da wai kumbang ngaju ong na wai ka pora da ka de ka da wai ru ka sakla bi la da ngam iet yo trai da ngam slot ho I ka jing bha ka jong ble namar kata ngi haban iet yo da ka man sim baro da ka do no baro te ka mot ma u un long ka bor Bat la da pila nang man iet yo trai ngan ong ye phi ka kalalut ka jing em ka jong phi ka e ka ba phim long na pin salong ka e ka ba phim la na pin sala ada pila iet pala yo trai na utrai u ong kum no ong wat chipitar pila perkataan I utrai ong nga wat chipitar am treasure bitar pila te ka pen kelate nak kata ka jing dom riang ka jing kiu khau handai ba phi iet pala utrai phim treasure ban dom riang utrai ong wat juya mai wa juya nia don ki pen shrai la kwa ya mai nia handai bala iet pala utrai la yo jaka ka ktien ka jong ble nem kala pen kelai phi nak ka ba phi juya mai nia phi mi mai shu lakwa hate mania mai lakwa habenya nia la mi ki dau shibon hanrei ba phi iet pala di utrai ba utrai ong wat juya nia phi ko ngo tika don ken ke jingkela don we ubrio ubade uno ya lam barat ba ba menta ude nong pen glomari ka shnong ka thau ni sui phi te hanrei nado ba ula iet yo utrai jisu long shu unong pen glomar ula long pen ban uno ya lap Sedon kini brio ki ong mentosyo ban wayu to. To papu aj bakum ta yu to mla syo ban pengklau ble rum la kata la bakla. Wat ju ong ba mla syo oi pa jungi to mla syo phim pengkla ba syo bu aj be bale kla pala bakum ta ne ngan ong ye phi ka tien jong uble kala ban pengkla. La da don tang yu wei I ba yo jakaya ka jing it ka jong uble ne hapo jong ki. Lada ki shuko ngokat ba ang ublay na haba ki to ki khon jong ita ipa ki duai man la kasngi ublay pan kala ublay ula mdai ba ublay umla phim yo ise hapo ka bible upol apostol haba udang thmu bandet pen shitam ben ki kristan han rei la pan kala ban lei ba ka balang ka duai na penta jong dai namar kata kata wat jupo ikak tien ba umla shaban pen kala to umla shaban pen kala nga te la long bi kumne nga te kumne ka tien cho uplay ka don ka bor kala ban pen kala tang ba ka de ban yo jaka hang no re hang no lada phisa marjan bat no phi I ka jingem jogi kala jot bo jing doi nam ta jong ki man ka sngi sha jinget nam ta ka jong ki ha ka we ka sngi on sapen ye ki ha ka we ka sngi on sapen kala ye ki ada I ki man ki para duai na ka benta ka jong ki ublay on sapen kala na marba habangi duai hak mat jong ublay ula on pen kala ublay jongi ula on pen kala ka tien jong ublay kala on pen kala kata ka de ka bashisha na mar kata ai tang ka wei ba ka tien ka jong ublay kan yo jaka hanga ba da pin habangi ni duai ne on pen kala ni de ban long kita ki nong ya side ne kita ki nong ya side ki ba don ni ka tien ka jong ublay ka balong ka an namar kini ginong ya sat ngani tho iphi klem ka an ne kim ju ya sat ki ya sat da ka an ngi don ka an ba ka ta ka de ka tien ka jong blai te la da ngi men ta ngi kren ka ba ka tien ka jong blai la da ngi le ru ka mot on la bai ban ban klai no bru bas ni phi inem kini ginong ya sat an wat you no pnya bru ki la ban plat namar bai ki don ni ka an ma ngi le ka no tam ngiri ki nong ya sat ki bakran kat bakum ka tin ka jong ublay ka bakak tin jong ublay hi kala ong ba ulawan na kamanta ki ba pop ulawan na kamanta ki ba pang klang wan na kamanta ki ba khia wan nam ta ki ba pang ban pen khia te ka tin ka jong ublay hi kala kran ba ngire ben ya sat te na manta ki ba pop la ki pop jong phi ki sai han kin sa le kat ka yor Teden na marga ta kata ko tin jong play le kala hikai lupa yangi bangi de benya sat na ka betaki nong pop bat la da nginang benya sat kat bakum ka tin ka jong play on plat bet compare pi kum ba umla shu ban kala pi ulok jong pi umla shu ban kala ula kai kan thei ulok jong pi ula bu ai tas ngeng
pi kumba kajing pang kajing hitam kam la shu handa ka Ktien jong blei kala te ban pen khia ru kala ban pen kala ka bamor rula ban le kum no rula namar phi iu jisu uya hanor ka duriau kaman kadon nanti te wat haduriau don nanti ban ya na jrong hak por jong Moses ki ya rengkau jisu ya hanor ko pi how blei barok kalong kapala tang baka Ktien jong blei ka di ban yo jakan on pen kelai ka jing jong nuri jong no daya da ka jinga sa jong nuri jong no namar kata ngide ban sngo tho bat ngide ban yo blei namar ba da ka bor jong na jo phi nom la hiran pen kelai no ru pada ka bor ka jong ngi nom yo hirawat tang iwe so khawru ten amar kata ngi hapan yo blei de ka mensim paro pat da ka do nu paro ani ni pe Jeremia apu kendai kat we ka Ktien ka jong blei ka ong na banga tip ka jingmod ki ba nga perkhat chapang jong phi ong utrai ki jingmod ka jingsuk ken te ka jong ka jing sniu ban ai ka jing kermen ya phi ha ka por pa kut jong phi lada ka ni ka Ktien ka jong blei ka liyo chaka nga phi ni kan don bet ka jing kala ha ka jing ka jongi lese bano phi ken win phi khus lai pala phi khus lai hadu kata handa ka Ktien ka jong blei ka ong tip ka jingmod ki ba nga perkhat chapang jong phi lada phi lada ka ni ka Ktien jong blei ka liyo chaka phi de ban ngam dan kamera pleng man perkhat ru namar u blei u perkhat te nam ta ka jong ni hakaya ka babiang hakapor ka babiang te ka bangi dan kam ya kanu ka jinya rap ula perkhat u blei ngim dan kam te ban perkhat namar ada ngi perkhat ru pitet ngim la re bangin le ru lada ka Kti ka jong blei kam dan bat ngin wat kmi lenti ba phila namar teng ki dan ki bri ki yo ka jing job re ka sngi ka jing job u blei u shim no ka mesim ka jong ki mentoy ayu ka jing job ka ba phem yo ban le kemen halor jo ka jing job ni de ban sngo tho pa ngim la re ban perkhat ru ya la de bat ada ka Ktien ka jong blei kali yo jaka kan pen kelai phi kan pen kelai ka jing mur ka jing perkhat ka jong phi na ka jing khus lai na ka jing leng na ka jing pisa na ka jing khenwen na ka jing bom suk na ka jing bom hon sha ka ta ka ban pen hon tampa ka Ktien ka jong blei ka de ban yo jaka phi de ban sngo tho ba ong kum no ong ki jing mut ka jing suk kan kwa ingi ban ai ka jing suk ala phi la sngo tho ba ka jing suk ka dan ho blei phim dan kam ma phi ban perkhat te ka mut tang ka tala ban kelai ka jing mut ka jong phi na ka jing sngo jin ja ka jing sngo pisa na mar ki don ki bru ki ba khus lai pala jin ja pala leng pala bale ki ket hala de te kim batte ka Ktien ka jong blei ka ba ka Ktien ka jong blei ka Matias khatwe arpu pra ka ong tuan hanga phi ba ro ki ba that ki ba khia ka jing ket ladangi sngo tho ka ta ladangi don ki ba sngo tho ka ta ngim dan kam shu ban khuslai kamon na ka jing khuslai sha ka jing bom khuslai shu la pen kelai ngi ka Ktien ka jong blei ka pen kelai ka ta ki banget sngo ka Ktien ka jong blei han la da phem nget sngo ka Ktien ka jong blei onam pen kelai phi la long kristan ki spas nem ka jing jo phi kum jo kum ba sha yatem breu bat kum ba sha bam kwai bam khoi ni bam be di sigrat di ba yatem breu yatem ba yaklim ba yato ba yathok ba shukor ba te han la da ka Ktien jong blei ka liyo ka phin nam sngo tanat chu ban ya mai phin nam sngo tanat chu ban sa la phinam sngo tanat chu ban le ka ek ba pan sngo si u blei de ban don ka jing kala ha ka jing ka jong phi long ki ba khnyum phinam khnyum sho nam blei ka Ktien jong blei ka liyo jaka te happy namar kata de ban don ka jing kala ha ka jing ka jong ki breu ini pet sam arpulai utrai ulong unong ap long brot jongangan kerdo lada ka Ktien ka jong blei ka liyo jaka happy phi ban sngo tho ba u blei ulong u jisu ulong nong ap long brot jongingin kerdo ai te takada lada poi ka sngi ka ba wat chi kham dan hapa khiu jaru ngan ong phi wat nom sngo kerdo namar u blei ule kamba ye kita ki bom sngo kerdo ngan sngo kerdo le ayu ni la dan kat u blei da u blei umon pen hap jrang pila mo manlum pikan mau kitu ki khun Israel kilayapan do siar
kina perkat try nasem shuat man kasi salut re uble upen wan hi te upen wan hi namar kata lada pimdan jash watang ban bam ru wat ju khuslai te lada kadik Ktien jong beli kali yo cakan pinnam sngo kerdo PE kumba pi kerdo re wat nam sngo kerdo wat nam khuslai shu ya ro ba yu try shu mane be shu pen kraw ba yu try de bandan ka jingkla ha ka ju im ka jong pi namar don ki bri ki bas sngo khuslai palat ki khuslai ban pendap iki khon ki khuslai ya ki ege brokai henre ngim jude ban khuslai ngi de ban chu IT be hakmat jong bleng ngi de ban chu yet be utrai ngam ong re gitu ki bab yet yo bleng ma na lor bam khuslai na lor bible rom chu puli kata ta ka bam la ban long bible lai nong ong ka de ka baduna palat ada pun puli shi power ru shikentaru ka de ka maximum phila ban duai kham palat shikenta ruai palat shidang kenta la phim la re shidang la phim la ra tambah shidang kenta de ban ruai ben te kamut ba ka eke bab tho hang ne la da ka yo jaka ha phi ba la phi pentre kam kan long shi shai phi kum balong ko tu ka riu kan thai ha tu ka nem snio tang shi kham u purau bat khin yet u pniang taru u le u pendam ki kamba ki jujana ko ka por sha ko ka por balai ka ja ka daw barok khoj ka long ba ujisu ushanya bet hau blei namar kata ju kurdo ujisu man bo khmet sha ublei ju phathli bat ju ja ki kamba shi bon bha bat ki sanran ki jong ujisu ru haba ki la don hakti hak jat bo ujisu ki kamba shi bon ki ba ki ru ki la le kadon ka jingkla ki sanran menu ki long ki ba khau pot hanre haba ka Ktien ka jong ublei kali yo jakau mun sim bo khulo yo jaka ha ki sanran ki jong u ki la long ki ba shlor menu ki shlor ba la ban lai kila shlor bani rap namar kata haba ka Ktien ka jong blai ka don ha ka jing im ka jong ap ka jong phi dei bandan ka jing kla menu le ran flash phang jisu man ta le ran chu menu ban ong yo roi trai pit breu shu man ta le ran chu ban ong yo roi trai menu rakti hi mane le ran man ta le ran chu de ban don te ka jing kla de ban chu sa be kum jo menu phi de ki riu niam re ban ta phi de ki riu blai menu phi bishni man ta phi mu bishni menu dari uspak ki bishni mentak men de bandan ke jingkala nama ka Ktien ka jong blai kala ban pen kala re tang no tangi kita ki ba ye chi shai ka Ktien ka jong blai tangi kita ki bala yo jak ka sha ka Ktien jong blai tangi kita ki bes ngo tho shi sha ba u blai ula yet palat yang ngi hadu kata bat ngi ru ni don kam ken pengin yet yo namar tenteng ki breu ki ong ba u blai yet palat nga hare ka bes ngo si ngam ji us ngo pan ong nga yet palat yo blai nang tang ban ong blei it yang hanrai ban ong it yo blei pat it tang ka shintur ka kam te em ong it yo blei ong sat pulei bolong em kata ka de ka bakla ara phi it ya ka lok ki khon ki kti phi ai ka bam ka di hanrai la phim pulei ka bible ka bo phi isi phi shon yo blei ha ka jing bom tip namar kata pelut ka por pulei Ktien te jong blei ban wai ban ya ro ban pen singo bha yo blei ngan ong ye phi ka jing im jo phi kan kala hapdeng ka jing kurdo ru phinnam singo kurdo bat phinnam kurdo hi ru namar bo un sale pat ka kamba pat ka prathai ru kan sa yu i ba pleng dang dan blei hatu menta u blei u cakap udang im hatu menta u blei udang le ka kamba ba ka Ktien ka jong blei ni ne pet proverb lesson tunget how try de la ka do nut baro ban wat chania hala ka jong ka ji champang hala ka ni ka Ktien ka jong ublei ne em kaliyo jaka hanga bat hapin em ngan ong ye phi ba ngim de ban chania shu ha ka jing champang ka jong ni re da ka do nut baro ngin chu nget vet how try nget bet ha u shania be ha u IT lot bet ha u balada ngila nang ban IT ngani EP ngani tho EP ka don be ka jingla ha ka jing ka jong phi namar om dei shu ma phi bale la le do blei ha bale u blei ya ka jing ka jong phi ka jingla kan don ba ka perthai ru kan sa yo I kata la da phi dang shania ha la de em kan gulmar ka jing ka jong phi gulmar ka ying ka sem ka jong phi gulmar lot ka jing ya lenti jong phi la da phi dang shania ha la de hen re la da ka Ktien ka jong blei ka yo jaka ha phi on pen kelai ka jing ka jong phi ba kata ka jing pen kela kalong ba ka perthai kan sa yo I bat kan sa ngo ngo ru ba kuno kala ban long han re kan long ken ha ka kerteng ka jong utrai ki ki bom long baro ki long amen ini pet Jacob sau pra
wan hajan yo u blei ti wan hajan jong pi hajan ye pi to thet no yala ki kti ko pi ki pop batu pen khoi no yala ka do not ko pi ki basen ro men sem ada ka ting ke jong u blei kala yo jaga pi ko ong to wan hajan yo u blei tu wan hajan ye pi kamut pi de ban ya chajan jong blei ban ya chajan jong blei kamut ban pen khoi yala de ting ke jong u blei ko ong ko no batu pen khoi no yala ka do not ko pi ki basen ro men sem to thet no yala ka ti ko pi ki ba pom ni ha ban tre de ka jing khoi la da nim pat ju tre de ka jing khoi ni le thok ni le shukor ka pisa pilan ni to ni them ngam ong tang ki ba nong to pisa mo ki ba de ki nong to ki ba tre ar sapru namar menen ngale chethe shpo umnyo ba shna yeng te mangi te ngi yelet ni apet ti ki nong tre ki jongi ki ya tre te ngam te ba hapor bangi ngi ngim dan ki tre ni ngim tre ki tre ne kim tre ya ta ngim te ban re ngam ju thrai sneu ngo ong bet ye ki pi wat nom tre kum ba pi tre hakmat ubriu to tre kum ba pi tre hakmat jong blei to blei un kor khu ye pisia pa to blei un ai kamet ka ba kai ka khia e pisia ma ong ta han re ki to ki ba hang to hamar jan ki ya shna kan ro yeng mane klam pat dei ka por shong thai dang khat we ba ji khandai ba ji dang stang trai khat we ba ji lai shong thai lai di duma lai di cigarette lai shong kai sadhai ba le bom don nong pet te ka toru kala hab ha kam to om dei ta ki nong to pisa ki nong to kitiar kitar ki mar ki mata ki di nong to kino ki bale trai ha yeng jong no lada ha bom don ki trai hang to phia trai ar sap ka toru kala hab ha ka pop to namar kata ublei onom la ban hajan jeng ti ki breu bat hisin ba ublei ujungai to tip ba ka ba opposite bat ka chaka ka ba shong ublei ka de ka du jok kan mau ba hala da ublei ujungai usetan ujan haba usetan ujan un le kai phika bo mon bat un sepenjin jar ga jing em ka jong phi bat ka jing em jong phi kan chulong bet ka ba kordet ka ba so sat na mar kata ka daw la ka tien jong ble yo jaka phi ba ko ong to wan hajan jong u da ka jing khoi pen khoi yala de ka ba puli ba ka tien ka jong ble na mar dan saban bala ban sat ya ka pop ka jong yi hen re de ka tien ka jong ble ka bala ban sat ya ka pop ka jong yi da ka bangi ko ngo ya ka ba da ka bangi pan bor ban le ka mon ka jong ble ni haban that e ka ti ka jong yi la da man no ni long ki ba le ka no ka bom dai ni haban kan tat no ki e par khoi bangan ni tho e phi la da phi wan hajan jong ble phi pen khoi ngan ong e phi haba phi don lang bat u ble ka jing sok kala long lupa na ma u ble u don habneng te phi la mat lu pai ka bneng na tu na khendeu amen te namar kata to ya sngo tho ya ka ni ka wei ba u ble u la e palat ya nga bat ye phi te ngiru ngi de ban e ya u khat bala e ka bor ka jongi ka e ka bo pan na ngi ngin a ya u pa la ngi kloi ban ai ma un ai kham palat ya ngi ba la da ula ai tang ka met ka bo ba khia ru kata kala long ka jing khu ka ba kraw na mar kata to long kita ki ba e pala di u ba to plai ka kerteng ka jong u khlaman that na ma dak ka ba phi plai ka kerteng ka jong u ru la pen em ye phi la palat ye phi on ai jing job ye phi on kur khui phi ba phinam long ki nong krong pu han re phin long ki nong ai ka liang ki jing tun jo kin wan ta ba phin job pen onam dan bala ban yang yele persya ye phi na mar ba shuwa ba kin yang yele persya ye phi ki ha ban yang yele persya shuwa ya ublei te u ei te u bala ban yele ba ublei na mar ka ka ting ka jong ublei ka ong na ublei long ha ka liang ka jong phi u ei u bala ban yele ba phi te na kam ta ka purong ka jong ublei ya ro itrai